Ki kam phela u blei jongi ha kendo bat ha sun beneng u sin shardon bor marwehi naka khetjing it na beneng o u blei Kajingruai sam ka ba arpusau kat khot ka banikong ka ong ka kendo ka long ka jung trai bat ki jingdap jongka ka perthei bat ki basong haka ublei habaula thau ya ka perthei haka kitab Genesis ka lenong ka banikong la ya thu yangi ba ublei ula ong hadu hanriu sien ba ka long ka babha bat haka sngi ka ba hanriu kat kum ka kitab Genesis ka lenong ka banikong ka khot balai fuai la ong hadien kata ublei ula yu i ya ki ai barok ki baula thau hakmiru kala bha e na ai kublei World Environment Day ya pi ki para bangai bat ki parlok baro ki bapet bat ki basngap ya kani ka jingkran jonga ha kani ka por ka perthei baro kawai ka rakhi ya kani ka sngi bakarpang kamariang bat how ni usnam arhajar arpulai ka United Nation Environment Program kala bu karpang ya kapang ka ba ya wer yangi uban riu baro ban ya khon bat wat kilat kilenti ban penduna ya ki plastik ki bala penjulor ya kamariang solutions to plastic pollution hakani kapor ninum ya kran halor kani kapang henry ke ai kabanga kwa ban wanra shapi kalong ka kamram jungi kum ki kristan bangin nong ki nongpet bat ki nong sumar ya kamariang kani kedi kesngi bakerpang tang bangin rakhe ya kamariang henry kum ki kristan ban penken mau ya ki jing thau bat ki jing pelong bakrau bat ki bamayan jung blei baro ki bangilayo i nadu ibaret ne bakrau la hasuin ne hatbian la kalong ki merat ki mereng ki sim ki baher baro ki jing thau haduriau ki kinja bapar baro ki bangila banyo i bat ki bangimla banyo i ki deng ki sit ki sentiu ki skut ki so ki pai ki long ki babha bat ki ba itanan haka kitab Genesis kalanong kabaar kadkhot kabakhatsan kaya thu yangi habau blei ula thau ya ubrio ula bu yu hakper eden ba untrei bat unsumaryaka henry mangi kibrio nila pendon kam bakla ya kata kabor bat ya ka iktiar jongi ka jingkwar ha bat ka jingbam dap jongi kila pensniu bat kila penjat ya kamariang bat kini kila kta kala ya ka kot ka khia jongi uben riu bat kumjuru ya ka yok ka kot namar kata sashisien kadon kam yangi bangin long ki sordar ki badon ka jingkit khli ya kamariang tang na benta ka pateng ben riu ba benta henry wat ya ka pateng ben riu ka ban sawan ublem kerku ya pi baro ublei da jing start ba phela upenyat ya ka perthei ka telun saudong klem sawa halor ki baba shlei o ublei don borni don o ublei don borni don usen char marwe naka catching it o ublei don borni don ki eryong bat ki duriau ba haba ukren ki snapjar ki bneng ya uki ya rosa ki angel rubaro par o ublei don borni don o ublei don borni Jar marwe naka catching it oh blade on board